HATO ke sorkar ke penelut put hakini kita masa haba ki jing don kam bakongsan hapo ke JYLLA kum ki surok ki singking bat ke jing biang ki don kam ya ke jing pai khmat bat HATO kini ki jing ya put ki jing ya tem bat kita masa kin long tangkung kata ke jing terwa ba sipor ban pin kinria bat ban pin tengen ya ki pat ba na ki mat bakongsan people lot pisa jong upat ba jong ka sorkar ban le ikini ki festival phide ban table ya ka report ha ka assembly kadi ban don ka debate ha ka assembly dala adab no pa assembly ai shaki public ngi barokha ngi ya pet ini ki festivals ini ki jing ya tem ya put jing ya wan ra ya ki nong ruai ki ba pau nam na keleng ka perthei ki long ki ban pen bernia ngi support te tang ki katuk ani ki bayo bakot ki la ban wan na bar ban wan pet ban wan ya mujah ni tourism industry kamde ke ba man ong mangin trade tang ibe arngun ke don kam bet akasnong lani ke don kam bet baro khan ni trade lang khnam khanwan ke jing ba te hende la da phi kwa ban le phi don pisa email ipa jong phi ki sha khi le ing don ba khang ye phi mo